Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Haba phai pat che je kop lakai football ha kalampong jong ka Shillong Premier League 2018 kabala long nen kasngi ka artrik bnari sa or ka phra ka je khon hamadan pulo ka long hapanang ka kanhon jong ka Langsning Football Club kabala pelem no ya ka kanhon Nangkeu Irat Sports Club da saw gol la shigol yaki gol na ka benta ka Langsning la yo tham da ukit bok lang pale u e bormi buam u full moon mukhem bat u don bor lang nong kanri kat baya ka shigol na ka benta ka Nangkeu Irat pan la yo tham do Barman Roy nong se